Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom so po near Fire Brigade Shillong. Kumba ka long menta ka jela jongi kadang habban shania na shabar jela hagi ba bun ba ki jingdon kam jongka bat kawai ne kita ka ba mi bha ka jing kren menta ka dei ha ka jingdon kam ya ka do ban bam la ka long ka do masi ka do sniang ka do siar ne ka do kha bat menta ka jela kadang don hapdeng ka jing ya khun lengba ki missionary jingri ba pher ban pen slori ki paj ba khnang bakan la ban pendap naladehi ya ka jing don kam do ban bam kawai na kita ki mission ka dei ka kamri do kha hagini ki khindiat sngi ka Batisi TV kala yo ban lej jingo ya ka wei ka pung ri do kha ka badon ha ka shnong Lamersiang East Giant Hills District bat ka ne ka pung ka don ha ka wei ka jaka ka bala jutip kum ka Ridoria Farm hagane ka farm ki don bon jat ki jingri na do ki snyang ki siar ki han ki siar turkey bat ki rabbit habaya kran bu try jong ka farm uba fencing serti ulai thu bagani ka pung ka badon hangni kaladon na du kisnam arjar arne arajar lai nrei day house nam arajar khat khandai bakilaya te no bat katnat fisheries jong ka sarkar ha ka bakilayo jingerap ru kumno ban shnapan bha bat kumju ru kilayo jingerap da ki sambai dokha uba fencing ulai thu ba menshua kila persyang ban bu bon jai ki dokha nrei kim im bat ki ba im ki dei tang ki kha bam phlang haba ki persyang man wat ya ka daw kila yo jing tip na katnat fisheries ba ka jing bam im ki dokha ka dei namar ba ka jing jur palat ki pui ki ba mi na ki karkhana kum ki karkhana dobilat ki karkhana kok ki ba dan ha East Giant Hills uba fencing loong banakaliang jongki ki try farm ki kwa ban bu da ki wei pat ki jat dokha ki ba ki kwa ban wara na ri pareng ne ki dokha duriau milayo ro bania kran bat superintendent jongkatnat fisheries East Giant Hills uba Hubert Karbuki bat ulai thu ba ka ne ka jaka hang ne ka dei ka biang bha ban ri dokha kat kum ka test ba ki lale na po katnat nrei ula ong pat baka jingdon jong ki karkhana kuk ki karkhana dobilat kak ta bhai ki dokha namar ba kimla ban san ban plong kumba ki dei ban long ula ong bawat la ki try ki ai bam bat basa bha kat no ro ki dokha kimla ban san namar ba ki duna ya ka oxygen level kham tam ha ka porman step ba ki dokha ki don kam bha ya ka oxygen nrei ula ong ba kumba ka long mentahi hagi pung dok ha la dapat tang step lalap tang da ki pui sudah bat kita ki pui ki pentlot ya ka oksigen bagi dok ha ki dei ban yo ula ai jingmut baka sarkar ka dei ban penduana no ya ka jing penmi mar jong ki karkhana khnang banom kta ya ki dok ha ya kani ka pung ila snal du por snam handai du por ajar away ajar ar kunta te du mentar kadang ngidang ri dok hai hang ne bat kini ngiyo ke skim lembaga fishery department man ke por ngiyo ke skim bat ki sembi dok haru na po fishery ki ahi pat nang tang pen he ngi pensan dok hang ne nang tu pat ngidi pat po fishery kan don ke kisudon ya ke tu ke ki khot ya ke kichulong ha sin snem por bdi dok ha po shilong nang tu pat nang ning terngi pha po fishery pat ki pha shilong ngi hang nang ne pat ngi temi bon dok ha ki trai
lai 1 kilo ha chisnem tangi la ice pop fishery don usnem bengide si kontal don usnem ba ar kontal kam da long fix ra malau usnem kalong don usnem ba ki de ar kontal ta menshwa ne bon gidok ha bon jai ki kum ka ong ki bamplang kum kini ki de khasau ba ki dok haski Henry mentapat kim imsu kita de khasau ki dok haski ke nomor kim nomor badon pelat kini ke kok sport ni tanjongi na kata dan ke ini acid rain ki menta kidang imtang kini ki kabang plang tang itu cijat kidang kiwi dok ha kim dan nomor la sniu kala air la sniu kini ki tedem ke don ke acid rain don we perlok baterai port fishery dari itu kita suggest pet idon ke skim kunta na fidon ceka dan di ceka babiang na don tengin ai kata skim tengah perlong idon ke ceka ke put ke don tiang tu ngi poi kenduk ke wan snong wan check wan survey dan pat itu pat ila ong ke don ke skim bat ke ceka kila internet tiang tu sa proses kila i ba ke ceka ke de ke kambiang himo de nang tu pat ki la erap bahingi kila ai jika ngilut 4% pat ngilutang 1% kan ke sarkar la erap bahai ngi berkat skim ke ni skim BR ki chikot blue resolution kene ka la erap syap hai la erap hai ki jingi kan hang ne kidon ki bahai ngi basa basong sene don we bapet ya kedok ha don we bapet ya sniang don we bapet ikite ki rapasa ngilat dibat jar wewe briu kiwi kam ken kwa ban penhe ya kan kini kipung ki kwa ban yo kita ki sembai dokha ki kwa ban extend ken kini kipung mentar la don kadang read andre naga fishery kai bit kai biang tekan kanirap ngila ki penhe ya kan ka pungru namar ke biang ke biang area ke biang kidok kha kin per kidok kha ki bumjuwan support mi khalia ma ngikwa kin banri kitu dok kha ngikwa ban pe ngikwa ban ya bamlang kin kumnu ka test song ki dok kha pharang lene ki chkhot ma ki chkhot ki dok kha duriau ngikwa kin ban ri kitu menchwa padon kini ki cook factories ngi rangla ban lechim ki kumbongi kumbingi ong kini slaladeu nang tungi chu manra na klau tapat ngisai bread mentapat badon kini ki cook factories kim long shu ban ai kitu namar kitu kila long ke acid lane kala sniu kin ban ai dok kharu de ke napo fishery ru ki ai jingbam dok kha ki ai kumba chpyo khatwe churia kata la dap lai saub nai nang tupat maladuk nang tu ngithet kum jepot ngithet ki kini ki ong kum kini ki scam ni ai dek tu baru ngai khuble fishery department kala trace tom ha man ke por kila wan por baslab ruki wan plus chini ke jaka ke surok ru ke basngiu henry ki wan be ban pendep ikam ram choki ngai khuble ki ai khuble kini ke fishery kit kam fishery kam tam chu usf fishery ula wan ke por wan page wan survey kini chini jaka kerpat ya ki pajba ibram jaka ki wan limi sport fishery khang wa kin yo jimen toy yo kam yo jam ke kumasia thu ba ka East Central Hills district hi ka new district ka new district bagi create napat apat me ki district maka de kadang create ke district batamai kumasia ong no te kani ka district kumasia ong no ka district ke badang long ke badang duna ha ka development jangka namar balai ba kani ke distrik kelang create temai namar balai ba hakani ke distrik hi bon pelat kini ki balong ki bamya hap hi bat kini ki development jeng kini la kadi ke fishery dan kadi ke agriculture dan kadi ke veterinary ru tan rai hadin ke jingwan jong asan ni pan ngalawan sen dia ngala pet ngasor birut ki jaka bara khat ngawan join hauni hausnam ajar khat pra ngawan join ngapet ngasor birut para khat ki jaka ngapet ong kumno kumta bakala ban long kumta maka distrik hi bro ko be kanum long feasible nrai haba khadu pat
nisham ba plan kidan ki jaka ba hakani ke district walong highly feasible nak kapta kini ki agricultural development kabadai bat hakajuk kapor kadai fishery hajuk kadai kapor veterinary bat hakajuk kapor bakala banlong kanu kal kam ka ailat kam ajam leng ba kini ki agricultural department te ngilak survey ngilak lek keleng jaka ngilak pet ngilap ba bon ha ki jaka ki barang long highly feasible ha na mata ka development of fisheries kamta me lek kini ki jaka ki balong shakti ki thain border kum ki umkiang nan talah haleng nan ta kini ki bawan ki jaka siapa ki lejeri te nang ta ki ron sekini ki jaka ki bahap siapa kini ki higher belt area bahap na na pot no tuber te tingla ng survey hinang tu nak pos ngiyai to ka survey jengi ta ha ba khadu tingilap begini ki jaka kini jaka hani kilong kum kani kala mersiang tenang ta kidan jaka kum saipung tem ngilaya ngapek ka survey ta to ka pos bangan tap ya ka scheme siapa ka department ru ngasngu tieng hi ta handai andang lapat ba plan ba kani ke jaka plan kalong highly feasible bahana kamenta ban develop ya ka fisheries te niya ken ki scheme tingi wat iki potential beneficiaries tingi tangi yo ka to ka ningut highly potential beneficiaries ki bala ban support ila de but support ya income jongki hi bagi dan kam te andang la yo kita gi beneficiaries tingi propose ki scheme jengi propose ki scheme chat ki scheme gabon ki scheme ni propose ya ke government te andang la yo sanction ni la yo pro khot ting implement ki scheme ta andang la implement ki scheme te ni shamba tan ki tu ki jaka baglong ki area ki border area bagi le ya ki fish bagi produce ki fish te dan ki jaka pa bagi le tang ki ring te kani ke jaka ka bangile hang ni kadika rering area jungi bat ngiwara ekipisi ibra khot ni culture hang ni te kani ke project ka jiksya kani ke project kadika bala aslam ha ka ada lupa kapung so bangan wan banga hang ni ru ka ada lupa kapung teng ka ada lupa kapung teng ngakeliau ni utra jangan kapung ong psa juyo jeng yarap ni em bopli tip kilat klenti mtep ban yo kita ki ban she ban wat kilat klenti tengah pha ya ki staff jonga bakin wan pe bakin ban survey kan pe on klik pe o kumno kup taw la le kan ka pum go chingaram tengah ngala pha ti ki staff yong bato ta shaban ajingarap pa ngi ha ban pe kan yo bre kalau hadu ka no bre la ban le ka kam subungin asu ka chingarap la da le e ta kam long kan tama ha ba khadu mensuat kita tiki fish festival kita ngi pro khoi tingi dan kam do kha tengah fuan yu neutral lam nan ai do kha ndeng lawan ka harvesting hang ni sempan ban an ni ka do kha ka bon pha ka harvesting bat man lagi dan kam ki kam jungi ru ngi dan kam ba yu neutral ni tadan ka taw ki sa introduce yu nu brio sha ka scheme jungi pakai ka scheme ba thamai ka khot ka blue revolution tingi ayu ka scheme ai ka jing yaram bat hadir baula yo itu kejira udang la hina naladi hi udang pelut susu hi kabor udang pelut naladi kerang ba undak ham develop susu ya kan ka area sini kan bon support nak kita supply dok ha kham tamile ha tu kipor ba kadun ka lockdown nim dan marketing solution nuru kadikani hi kapung ka ba supply hi dok ha nak ta kajing dan kam dok ha jongka district hi bro ka we teman ta ki bre mentah hanya po exchange his kelas thu ba kelas thu ba ya jing kordo jongka jingri dok ha dan nak tahu ba ngalak bat mana kipon mi don dekat ke training ni hikaya ki kelas thu bahaya ka jing don kam jo ka jing ri do kha dan nak kipor ki wan hapok ka department jengi ki wan ban pan ke jing arab ban ong ban ngin le bangin snaya ki fishery project tanga batai ki nong rap jengi ong pisen ni ong ba pinam la hi ban yo ya ka jing arab ka ba pidon kam na ka sarkar nginam la hi ban IAP mentah ka scheme jengi kadap nak mentah ship hongun ka bakinang wan pak kidosi spa ngun namla ya ban le hi hanai ngai i ba ki le hi kata ka baki trang baki angnut jengi ki le ki sna hi ki pung ki wan dak jeng lut jeng sep jengi hi ki sna hi ki pung do kha ki pe te ngong nak kaliang jengi ting ke bangila penyarap ya phi kalong ta mangin ai tung sembai
sampai dok kha tinggi la ban ai le bangin sna bapin au ban par haduk ka cikarap bakin sna ka pung dok kha le se ka bor jo ka skim ki kanum dam nrai kim ju up ya kata ka skim kim ju ki dai ki sna ba ki pung bat kiri ba ki dok kha bat ngai i ba ki dok kha shisha ki he kisan tem i ba ka kini ki license bang adon shani ngai i ba play ka ya rap hai nam ta jeng kini ki nong ram but nalor kata ru ngong ya ki ong pe shani ong lada pi dan pi kwa ban ngin de mangi ki dok kha ne pin de ma pi ne to ki la persyang ma ba ken de hi ki ong nim la de rasa nim la de ong ya rap le ma pi ru ngin pen de kini ki dok kha dan nakaliang jong sorka nakaliang ke department jongir ngimdon kum kita kilat lenti ban pende te aba khadu tengi don kita ki entrepreneur pat kiba shimti kini kakam tengong ye ki nong rep ang pe shini ngi don ki entrepreneur te ka shong hakamon jong pi plat ne mla ban ai ka dok kha jong pi how ni entrepreneur bo unde mo u te se khain hu pi ka dor pi de ka no pi kran ka no to ushimti hi mo u lo para khat ye ki nong rep mo u hi bo pendero khat u ai ki ka prophet ya di ushim ka prophet jong u baru ai ki prophet ki keman ha yong sar yong te gi sotunat bhaya ka ni ba pi pen le ma pi te ong da pi yo ka dikalat klenti ban ai rap ban snapung te sobha ai te hadu kata gi pat la hi ban penkot ban ai jing rap ri kitu baru khat ki nong rap ki blade te ki ya kitu te na ki pos ginang yo syu ka ski ginang ai hi ki te ngang aron je kerman ka ba crowd ha da ka menta ka scheme ka blue pollution bat ka de ka blue revolution hi ka ba chu ong no kala ka siu hi ya kinong rap jangi bat kinong rap jangi leng ba jo ka ni ka scheme ka blue revolution kila yo je mentoi ba bon ha bat nalor kata ru hapok jo ka ni ka blue revolution tang ha ka ni ka district jangi ringa kerman ba ki we district ru jo ka mi khalia hi bro ka we kila yo je mentoi bat kham tam le kinong rap ki baduk kinong rap ki baduk ki badan kam syu ka jing kalat klenti ki jing rap na kalyang jok sarkar ngilayo ban yarap ye ki ling ba jok ka scheme blue revolution bat makiru nakapung jong ki bangi ai ki kila don ki jing rap ya kayeng kasem jong ki baket pendap penbiang nakamenta ka jing puli putih ye ki khun ki ti jong ki ling ba jok ka scheme na du bas dang hi ya kan ni ka department jong hi hapo East Jenta Hills hadu mentahi ngila develop la poi total brok aspa sanpo hektar ka area bangila develop naka scheme neki scheme ki baper ba board ki scheme ki barem hadu mentahi kala poi hadu aspa sanpo hektar bat ka total jengki beriau brok ki bangila ajing arab kala poi hadu 1000 aspa nrepongwat hadu ka dika scheme menta kinong rap jengi ki balayo jing arab naka fishery department ban suong no kamre hi ka basuk ban yo ka jingaram namar balai kidon kam ni ha ban pe hado ka chaka ka long nam long ban ri do kha te lada ka chaka ka kam long ban ri do kha nim a jingaram nim a nyong pe sini ka chaka jong pi kam long ban ri do kha kam long nam ta ka phim dan ki bro kha kam dan han rei ka bakong san pat ka long ba ki ha ban dan la ka jong ka pata te la ka jong ka ki ha ban yo ka NOC na orang Pak Senang. Tapi kita kilang kita masuk ha, orang Pak Senang ru ahi gitu ke NOC. Mudon jeng ni, kabakam pat kalau nak menta ka buat bagi jaka seni kum kini jaka ki ba kubas ong no ki jaka ki ba bun ki doyong. Jaka ba bun ki doyong kum ki jaka kimlong ban ri do ha. Teladangi ai maki ka skim ru kamantoi ki namar balai to ka na kala pot paslap ka tuk doyong ka pos pung tiap ki do ha ki yap ka seni. Te komi itu kita jaka ngim kam a cingara bat ngi pensai ya kita nong rap ru ang pe sini ka jaka jang pi kam long ban ri do kha kam long te so ya jaka ba pen ri do kha to le no de ki we ki kam ta ka mesti sanga na kamenta jang kini kam tam kini entrepreneur ba kim dei ban hun nak ni kim dei ban hun ki dei ban expand so ya ka jing yo jang ki menta jak le to kat ni kala achieve ya kata sukses ke ba mangi ngi ong apok ka office ba pidei ban yo katai ki ji ha sistem kila yo kata ki ji sistem kim dei ban hun tang ka to ki dei ban expand su ya kan ni ke business jeng ki khnang ba kila ban ai kam ai jam pat ya ki wei pat ki bron kam ya kan ni ka kam namar komuni entrepreneur ula ban ai kam ai jam ya ki ba bon ha ki nong ki
beri jongkan ni ka distrik jongi bat lengba jongkan ni ka kam ka bomo u le bon haki banyo jeng mentoy haya ka jing trai sitong ko jong uni entrepreneur bat nga ai ka jing kermen ba kini entrepreneur kum kini kibaron kala klenti kenang expand susu ia ka business jengki kenang bai kibaron ka pat ia ka jing yarap kin yo ka jing yarap nang ba jong u hi ya kini kibarang sedang pat beli kini kibarang sedang to kibarang sedang ya kam jengki ba kenang ba bakin so tu ya ke bakile kedua syasha ka training ki hab banyak ka training maka training ikon ni penyak nak kapos ba kedua syasha ka training bagi ai ka training ya ki kenang bakin so tu ya ke kam bakin hab bande ka jeng kentu jangan nak sarkar kolong ba kin minimize ya ka production jo uko kim dei ban ron lo ki kok factory bar khoi ha sin ron kin minimize let's say mentah kan ron kawai ka kok la shai kan ron kawai la sisi kan ron kawai kum ta kan kin minimize ya ka production jong ni kok kenang ba kanum kta ya ka environment nam tai jing gi do